Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro gini long ki khubor bam takasngi. Uba Commander Shang Pliang uwe ni ki samlarang ba Jungathan Southwest ulapan pawi ke jing angnut ban kentiu hi kam jung okai perthai Hakathan Southwest mau kerwan ke ban nong ru ka we ni ki lat yo kam yo jam bar kum ju ru ban kentiu ya ka yo ka kon. Na ka benta ban pen ulong ya ka ni uni usamla ulapan paw ba ka Southwest ka don kam ban shnabha ya ka surok da ka badawa na ka Sarkar India ban penyo no da ka National Highway nadu lan maureng mau kerwat hadu rani kon. Menta ngaron hakani ka way nakijaka kaba ngila bandong bakadi ka way nakijaka kaba kring ya kibabun kinong wan jingo kai hangni hakasinong hanong lang hakaba kidon kini kimau bena dangshan ngala yo banwan yalam iki breu na po Australia haba kilayero ya kajing internet jong ne kajaka bat menta ngadon hangni ya kaban penpau ya kajing don kam bangin kentiu ya kam jingo kai prathai hakani kadong kathan kajungi hakani kathan Southwest borok kawai ngidon iki babun ki jaka jingo kai la kalong kani ka jaka ban pe iki mau benak ne nonglang la kalong ya ka fish sanctuary hang tai haroba la kalong ulum nong senri la kalong ka senrang murin ngidon ya keksyat urnar nang ta ngidon ya ki wei ki jaka kum ka hot spring ha ka bapau nam ha nang ta ngidon ya ki wei ki jaka ki ba internet ki jaka jingo kai kum kani ka morong lang viewpoint bat kum ta teter te ban kentiu ya kini ki kam jingo kai perthai ngidon kam ya ka surok ka babiang kumba kalong menta nang ne nadu lat moreng nadu na lat moreng hadu bangin napoi hang ni hamo kurwan ngiyo tang ya ka surok ka basniu ka ba ngila banong ka surok ka ba khoro khoram te menta ngi yo jingtep ba nakliang jong ka government ka kwa ya ka ban sina ya kane ka surok intermediate nadu lat moreng ha wailoi bar kum juru lengba na wailoi shamo kurwat lengba kane ka North East Infrastructure Development Scheme terei kum wai ni ki samla jong dong thang ngas ngudon kam ba nakliang jong ka Sarkar India ka hab ya ka ban itu no ya kane ka surok kum ka National Highway namar ba kini ki state scheme lada ki shnai ki surok ka jing he jing ka surok kan long tang kumba san meter tam kat ba ka National Highway kan dei ka tulen nang tangin yo aru ka surok ka ba 10 meter bar kani ka surok kan long ka surok ka ba la ban kring ye shibun ki kam jingo kai prathai house name hakini ki snem baladap nakliang jong u menteri jong katnat ba dei khmi ka surok u nitin katkari ulapan bena ba ye kani ka surok nalat moreng shemo kurwat hadu ranikor on itu no kum ka way na ki National Highway tenrei nyola bantip na ki ikadaw la cancel no yakane tengas ngo ba nakaliang jong ki paiba jong ka Southwest ngiri ban dawa bangin yo no la ka jong ka National Highway bar haju kapor ki nong mikmat ki badai na kane ka than kentup ya unom mikmat na mokrwat na ranikor na mau plang bat na mau senram ru kumju ki ban don ni ki jingi trelang na kamtaban push ka central government bangin yo no la ka jong ka National Highway kadon ki jingai ki baskem bat ngi kum ki samlang ngidon ki jingai ki baskem bala dang yo ka National Highway ki kam jingo kai perthai kin kiyo hakane kadong ka than chete lam ingi bat khamtam kin kiyo hakane ka than jong katnat bat ikmi ka surok unitin katkari ulapan bena ba ye kane ka surok nalat moreng shemo kurwat hadu ranikor on itu no kum ka way na ki National Highway tenrei nyola bantip na ki ikadaw la cancel no yakane tengas ngo ba nakaliang jong ki paiba jong ka Southwest ngiri ban dawa bangin yo no la ka jong ka National Highway bar haju kapor ki nong mikmat ki badai na kane ka than kentup ya unom mikmat na mokrwat na ranikor na mau plang bat na mau senram ru kumju ki ban don ni ki jingi trelang na kamtaban push ka central government bangin yo no la ka jong ka National Highway kadon ki jingai ki baskem bat ngi kum ki samlang ngidon ki jingai ki baskem bala dang yo ka National Highway ki kam jingo kai perthai kin kiyo hakane kadong ka than chete lam ingi bat khamtam kin kiyo hakane ka than jong kane ka than mau kurwat ka jongi bat kinwara ya shibun ki jingyo nong la dangi don ni ka National Highway kinwara ki jingyo nong ki bun ki samla ki ban la ban trei hakini ki jika jingo kai kinwara ki jingyo nong ki nong di jing di bat ki babun ki liang kentup ru ya ki ban sabo ya ki guest house la ni ki homestay kumba kalong menta namar bangim padon ni kita ki jaka ki babiang wan jingo kai ki turis ki dang duna banwan bat ngim padon ru ya ki infrastructure ki babun ki liang tenga don ka jingai ki baskem bakani ka kam tourism kan ni ka way ka ban la ban kentiu ki kam ya ka yo kam yo jam ki samlah ni ka dong ka than tengas ngo badi ban dawa teng kum ki pai ba ka than Southwest bangin ban yo no la ka jong ka National Highway kanang bagan long shisha ka jingin tiu ki kam jingo kai perthai bat haki way ki benta